benai September ajar pausan ngakum nong wat RTI habai deibat ka DSC hapok ka distrik jongi te meta kasni ngala mi biang bani kenduk yo PAO kadau bang kuat bani kenduk yo PAO kalor halor kanong rimba kat kam ka intimation letter ke bapoi na ka sign dau PAO uang yang ban wan inspect no ya kataga RTI ke bangala apply na do ka live away tarik Julai arajar arpausan te kaneka RTI nado ka live away Julai ngala up hatto ka live away tarik lane live away tarik Agos ba umdon respond ya kaneka RTI ka ba live away tarik ka balong ka RTI ka balai naki RTI ngala file habaya deibat ka functioning jongka DSC te haka jingi kenduk jonga ya ke dealing assistant haka citarik September namar lakut kaptai kapor ba deban ya ujubab tikala pak ong yang kenduk ya PIO padu ong I have no information about this nang tapat ong kele kenduk dealing assistant biang dealing assistant pat ki ong kele kenduk ya DC te nga namar DC pat hatu kapor umdai padu authorized person bangan discuss ya kata meter namar udai PIO hi tengah mi nang nena office dong DC tambah on the following day bat kabadai tarik pat ngalayo na email ba one kata intimation letter ba one inspect no yaka file sabaya gede ka kata RTI ka bangalabo akala pawe tarik Julai te on inspection la ba yang ada ka dealing assistant ba pen iya nga ong em kanika mbiang re kanika jubab te ka ong ngamti bre kata ema sna babe kandu ya PAO te ya PAO ka ong umdon ka to kasni ka la pa wana nga the next day terus nato kata kasni every day ki ong one la sai umdon te ka jingkli ngabo Sai ja uni UPIO ubadai Manis Kumar IS na po DC kat kung gajing pentip yang nagading stand na kiwikiwiro ki staff hang ni ki ong usim leave hoy I have no objection on this taking leave tang balay pat ki pawan yang manlak kasngi sa ni sa office DC kalau umdon sitayo pentip yang abang umdon sitayo kanang mga upay ba balay penjingjar yang hadu kani manlak kisngi parwan andala po hang ni umdon menta one lasai umdon menta one lasai Tementaro kat tarik September ada ka haba ngala thoi ka jing pentip sa ki sen bahalang ka ba kumnunga siam haba ya debat ka umdon PIO hang ni tementa kasni ka kilai asan ranlang ginong gilam sen bahalang handa poi hang nero PIO umdon menta ka ngiro te ginong gilam sen bahalang haba ki kwa bani kendo pad yaudisi ban wat daw lani ki ke ba uni PIO umdon wadia kata ru udisi reject ba pediang ya ki ban ya kenduk bagi nong ilam sen bahalang te ki upad uang biang udisi pad uang once kamande kane kadai ka office jong upai ba haba ngidon kam ban mi sa office ka hokade ka jongi te lara kam ni kaja hapo ka head office jong ka district jongi ngi kumpai ba perkat ngila ban pediang ya kane ka jingle jong ni di district administration kane UPIO kane ka hok ka jongi ngangai jam piru pai ba lang bagi lat patai kubor pim ngai kane ka jingle jong ki head of the administration hapo ka district yung lada ja haka head jong ka district ka ja komne ka banja sa kiwe ki department ro ki saheb tharai kane ka jo tamba pai ba nyim dei ban pediang ya ka jing penchat kre jong ki saheb hang ne pa office ka por jong ki dei ban wan tik sa office lada ong kendo ong yang ki kendo ko maki ong meta lada ong ko kendo ngin lai da ka ba benta ka ba ngikum pai ba ka bang ngin le tengi kerpado ya kisen bahalang kiwe ro ko bang ngam padyo bang pentip kane ka jingle jong DC office kerpad ya pikinong ilam sen bahalang kibabon hapo ka district jongi ni hap le ne benta ka jing trekam jong ki saheb sarkar hapo ka district jongi menigas ngiro haba ngidang up wat ki nong ilam sen bahalang ro bani kendo DC niyo ba hiwan pai ba ki rong hi ki ya kendo hi ki bale yang ngipad ba don kam haba ki pawan udisiro iba ong yang tukas ni haba nga file ka first appeal ba ong ba baling fer nga ko ben kedo PIO kumal pentika dealing system nama dealing system do kadon itu balay pat umauhi ong one lasai hoy kading tip jonga ki ong verbally yang ba uni PIO usim leave na barba usitom kata it's up to him to take leave if the law allow him on how many days he should take tamba uong side tamba through my reliable sources ro don ki briu pat ki beyo iba uklan ba ulay saka sni dek baburom ya ki bahayeng asem jong tek balak klat we no briu pa kmat apo ke district katukas ni kilalek uta UPIO ong ki onang ni ki ong ba klanje side positive pat haka tukas ni ka shitro udon hangtai either something behind what is into knowledge habai debat kanika kerpadio pai ba ngim dai ban ailat hapo ka district
banjayangi ngakar pada kisah bahalang ngimdai ngan sa le ya ke ngan sa kerpat ngan sa tho sa kisah bahalang bantu klar ya kane kajing le jongki sahab apok ka distrik jongi War sing kon kendiat haba pi penpaw ya kene ka benta pi ong ka bentai ko ki nongilam saya bahalang pemi haba ya RTI naman ngadang buat RTI hima ngadang abi ke jubab ya kata don kiban discuss ro swabangan le don kiban ngan don kamru ban discuss anda yok ka jubab Henry ka benta ba ngakerpad ya kinongilam saya bahalang kibabon Henry halor ka benta ba don UPIO nama ki pawan man lakas ni na kata ka benta ka jongki nang lam saya bahalang bapay yangi baduk barang li yarap yangi ban yo ya kajing chakri hok hapok ka distrik jongi lang baki saheb pilan ay man ito kendiat lakan nos kata ka baki ong wan inspect ngala inspect nga penti ka ding assistant ko ngamla ban ong tapi hap kanduk PIO kata kala jana do ka tarik September kabadai Thursday tarik yang udon re udon sabar yang no kumno one next day kabalai san tarik Driu tarik niau tarik kadai sini Saturday Sunday cuti nang tapat ka Monday kabalong pra tarik Monday ro ngawan Tuesday ro ngawan Wednesday ro ngawan Thursday ro kawan menta kasni Friday ro ngawan tangba habaro kini kisni don rehang nia office takamot takas ngi pi ban nakiliang ki sembalang pi mud bandrung sa office o deputy commissioner Henry Piklam ya ma ban ni kando wadu hoi ka kinong ilam sin bahalang kila thoi ka appointment si appointment bar ban kendo yo mi kita ki assistant pion na po office pat ki ong ba tra ya kendo menta one Monday tanagaliang yu jong pi ka ekasin jam tharai pin le hagas ngi Monday pi ong pin one biang em hag ni ha office ya kata ngan sa perkhat ngan sa pentip sekilat patai kubor on the days hakanu kasni ya on Monday Tuesday next week any day the next step I'm going to take on this ngan sa pentip sekilat patai kubor hato nakaliang ka jong pi haba pi i kumni hato don ai selendat nakaliang ka jong pi pi yas ngo lani tatkum ka jing mudur ka jong pi ba don ai ka ba bom sai hakan ni ka pom trekam wat kini ki department ka ba kidai ban le ka kamram ka jong ki ya ka RTI ngadang wat tip mo ada kim reply ya kata action ngalak banwing kada bi ngawan ba ki pawan tan kada kim ong don't need to come I will not meet you ngan abya kapor ngan le ka benta ka appeal kum ka RTI act tang baya kani kar kom functioning bat ka bakim wan sanin na lor bakili pawan kaningi pai ba ngimla ban pediang kani ka dei ka jing yim jong pai ba ka hok ka jongi ban wan don kam sanin sai ki ja abam kim don po office